Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Kum shi bynta ban ïai ai mynsiem bad ban pynshngaiñ ïa ki hep ki barit kiba sah ha ki jaka ri khunswet, ka seng ki trai bad nongñiah trok hapoh ka shatri jong ka Meghalaya Commercial Truck Owner and Driver Association, West Khasi Hills, mynta ka sngi ka 24 tarik u Risaw, ki la leit jngoh ïa ki artylli ki jaka ri khunswet ha West Khasi Hills. Na ka liang jong ka MCTO and DA, hapoh ka jingïalam jong u President u Bah Moslandar Marngar bad u Secretary u Bah Sefrin Lyngkhoi, ki la leit ban jngoh ïa ka Reverend S Wellington Children's Home ha Nongpyndeng bad kumjuh ruh ïa ka Green Pasture ha Tihsaw, ha ryngkat ka jingnoh synñiang sha kitei ki ïing ri khunswet. Nalor ki nongïalam jong ka association, ha kane ka sngi la sakhi lang ruh da ki nongpynïaid jong kitei ki artylli ki jaka ri khunswet. Jingïarap na bynta ki hep ki barit kiba na ka liang jong phi phi donkam ïa ka jingïarap ine. Ba katne la ïarap na ka liang jong ki, na ka liang jong ka balang, jong ka district, jong ka Presbyterian, jong kane ka New Nongstoiñ District ka la seng ïa kane. Te na ka liang ka jong ki miss kiba hikai ïa phi ine, la trei shitom. Ha i tulop nga tip long i barit bha. Te ne ban peit ban sumar ïa phi. Te katno ngi dap da ka jingsngewkmen ba U Blei u la pynsngew lyngba kine ki maman driver ki malik ban ong ba to ngin ïarap lang na bynta ka jong phi lang baroh khoit, na bynta ka jingbha ka jong phi. Te nangta ruh nga sngew ai khublei hangne ki nongïalam jong kata ka association jong ngi, jong ki trai trok bad ki driver trok ki don hangne, ki jong u, hangne Bah Lum, khot i Ma Lum, Ma Lum Siprin, Ma Heh, ki don lang hangne ter ter na liang jong kine ki mama driver jong phi kiba la wan lang hangne ka sngi ba mynta. Ba ka jingwan ka jong ngi hangne ka long ba ngin noh ita i symboh jingïarap i barit na barit tam. Te ngi la ïa don ka bynta ban ïa pyrkhat, ngi ngim da tip bha katno tylli ki jaka ri khunswet. Hynrei mynta ngi la tip ba ki jaka ri khunswet ha Nongstoiñ ki pynïaid ïa da ka balang Presbyterian, ngi sngewtynnat mo. Ba ka long ka jingïarap naduh ka mynsiem. Kam dei ba ngi ai ïa i miss. Mo, dei ba i miss i leit kit sopti ïa la jong. Mo, dei i miss i leit shna ïing ïa la jong mo miss mo. Dei ka jingïarap ka mut ba ka dei na bynta ba kit, ai bai skul mo. Ai bai skul, pyn ai ja, ai doh, ai dud ïa phi. Dei ne? Dei ne? Te nga sngew ban ong ba nga kwah ban khot mynta ïa i. Ine Bah Lum, mo, kiba dei ruh i General Secretary, i dei i Secretary jong kane ka West Khasi Hills jong ngi, te ba in aiti ïa ka jingïarap ka barit ha i pynïaid. Jong ïa sopti.